ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ki kali kamai pajba ki bakentup nado ki kali sumo, ki kali auto rickshaw, bat ki bus ki leshim ya karai ban Sdang Biang ya ka jing kamai kali nado ka khatnyo Tarik Rymphang arjar Bhoi, hadin ba ka sorkar jalla kala penbena ban penhir dorno ka dor bala shim khajana na ka petrol ba diesel, ka badai ka wei na ka mat jing dawa jong ka seng ki trai bat ki nongnya kali kamai pajba hapo ka jalla. Kinong ilam jong ka Joint Action Committee of all Bhoi passenger vehicles habakren bat kinong thok khubor ha ka khan re Tarik Rymphang arjar Bhoi kila ongru bawat la kani ka kenhon kala shim mi karai ban Sdang Biang nya ka khi ka kamai hapo ka Bhoi district hanrai kum ka kenhon kan empat song thaj ban bot den ka sorkar jilla ha ka bayadai bat ka jingdawa ban map no ya ka jingshim khajana na ki kali kamai ha ka por ba ka jilla Meghalaya barok ka wai kala shaksar ha uknyang jingpang covid khat khandai tiếp jongi ka bat kum ka jing tiếp bat kum ka jingyo ka jingmat jongi ka jingye kalong ka babun ha ni kinong kamai kali wat lada kala penhiar nyuk kam kanaro kampat ya hap kat kum ka dor ka bamen shwa namar na kalian ka gomen ka patha sangi ki association baper bat ki babu kali kamai ban ya biang ya ka existing rate hadin jong covid 19 hanrai kat ya ka diesel ka petrol pat kim penhiar sa ka existing rate namar haswa jong ka lockdown ka petrol ka poi nyo po poin rapunyo ha bat ka diesel ka poi nrupusaw poin iway kata ha ka ar pundai Tarik jong ubnai baar haw ar hajar arpo te kampat ihap kat kum ka jingtha jong ka gomen ban penhiar doringi henry ngihap ban yai sha yai map ya kita ki bro khoi namar kecige jong ki babun balang kamtam pajba balik bawan lamba kene kejing ya strike ke jongi bat kajing shim jongi kene karai ban ai kene ka rup loket hakini ki saw prakanta dei na kata kata na kaliang jongi na du lasai kasngi ngilarai ban Sdang kamai no bat ngindang yai budin ya karai jong ka government bakan map ya kita la kan map chane am ya kita kiba kala polari ni shwa ka lockdown te ngakan tu ya ka government ba kadai ban shim ya ka jingit klik kat kum ka jing kular nam ta jongi ki babu ya ka kali kamai namar ba ni ki babu kali kamai khamtam lei baro hi ki ba ya kamai ni sakri nam ta ba ka government kam tip ya kata ka nyon ben ya ki kali kamai ki ba sakri ya ba teng kami hapshu ya ka dor jong ka diesel ba ka petrol ba ka dor jong ka bai kali ni penpau syai ka jing sumu ka jongi ya kita baro ki bala don kti bani support yang ni ki senjuk jong ki nongnya kali kumbau chairman la penbena banadu la chai kasni na kaliang ga JSC juga all Bhoi passenger vehicles kalarai ban penlat no ya ka jing kamai kali tekumta na kaliang jungi ni pentip seki pajba banadu la chai kasni la penlat ya ka jing kamai kali bat kumjuru ngi kermen banangne sakman lada jai ka jingele ka ba ngi ki driver nginyale ni kerpat ya kiru pajba barok bakin yasnokti bangi kenang bangin dublah ban penurulong ya kicing dawa gi jongi kumbang yui mental ba gajingyo jongi sipun kicing kersian nakiliang jogi pajba nakiliang disenjuk jongi nongnya kali di baper ka sorkar kala sngap mental kala penhiar no kendiat di kador bai kali dengan kermen ru nangne sekmat leng ba gajingyo trailang jong barok ngila ban penurulong ki jing dawa gi jungi tenaga liang ke JSC juga all Bhoi passenger vehicle ke ai kublai kelum ya baro kita gi bala don rekat bat ngi ke depot